jong kinong pinya jaka jongokai kitra yang besar kinong ilam brio kathan reward penusla kilarai banyateli banyatrailang na kabenta ban kintiu kakam jongokai hakathan. Ya ka jingelang halor kani lapelong hahol ke SDO penusla hakabala danlang ke SDO kakong EL Wajri u BDO uba El Kharmon kakong Patricia Mukim nalor kiwede. Ya kani ke jingelang lakhot da ka Heritage Committee ka khun trai lai kinthei karat shabong. Hakani ke jingelang lai thir halor kumno bandan ke jingetrailang khanang ban kintiu ya ka kam jongokai kaban aikam aijam ye ki samla par kinong shokshnong. Kajingelang kalarai ru bandan da ka kenja committee banle da ka SDO khanang ban betelun yak kam. Si kalong halor ban perkhat ka safety makong marba hila yu shibun kri ka than jeng ba ada goe ka than bala pau ka bri lawan keleng perthai de ni kwa ba ban ya perkhat aku keleng kublo ban wara ka di sngan na keleng jeng stakeholder hang ju por na ki turis bawan sa than jeng de ni kwa ba kata ka jeng telang baro arleng kandan de hang ni ka meeting ni sutrat ba ngi yo ki resource person ba ki nagdoi madam STO jongi te hagring meeting idon Patricia Mukim kumwe ni ki resource person te idon di ba bandubla nakelang ka regulator association te idon di ba riban roy uwe na ki kumu noilam na ki try jaka te de uwe na ki try jaka jokai te ki beri ki try jaka shabam memang heritage committee ni yel yo long meeting te ngai khlei bar ko ini ki pajpa ki wan ni hagring meeting la dan nadu ki sardar ki sirdar ki nangalam snong nang ta ki stakeholder paper kom ki tour guide ki try guest house ki try restaurant ki ter ladan lon ni te kai ka ba mi ni kalang ba ni kwa ba detail lang baro ban wan ra ka thai tuk slagong kuai na ki jaka chok rai ma kham phair kham phla ba ki bri kan wan chak than jingi am tang ba kin ye ka jingi tanat jaka ndrei kin so tanat ki bri jong jaka ba jong por ni kwa ban ai ka khobor bha sagdo ba kilai khang ba kila ban ai ka khobor ka so tanat saki bahayeng masam yo ki baleng ba kata ka kam kana ya chkhmat ting ro kalon ka jingi ya phlu jumut ka jang jikran ha ka ba nagalang ka meeting mentak si kla ajumut sai saka office jong SDO ba lakum no ni la dan kam ban thau jong committee ka ba dai kerpang ini kam ka ba sepang ka tourism jong ka sense vision ti ha meeting ni kalang jong la pensai ba kali kalang dan kam ba nagalang jong system khia man thau ka committee para ka juk por nagalang jong ka heritage committee jong kitrai ka sabang kita jaga jangka yang pada sebab ni ai ke message ke clear sei madam kalau ba ngi kloi ben trelang ban ai ke jemut haro ke benta ke bangi ngila ban pendulong ke kam